ka jingjingai na ka parking lot riat Arliang Umblai kapadan hajan ka ksha wei saudong hadu ka jaka balap ika media pshenrang ubam patla ban penting na bu DUA kadon kumba arpsan meter ei henry ka cingkelan bat long riat ka jaka kala penlong ban shemching e ban sei ka media laong ba kunhuan ka pengkre ban tanno ka media ka shem stom hadu kata ban wat lenti henry charla kata ki bor pulet ka kunhuan SDRF SRT FES ki nong shukshunong bat ki weipan kidangile kat bala ban yo sei no shujrong kumban syukudo bah pedeng kecingwa di syukurem ki belajar ngai na du ka arfly trek cuma ngarjar opsan na kecingwan kai honeymoon chungki shathain sora ka drone klayo ringdori chat brio khriat henne ka step kumta marmar ki bor pulen ki bor magister bat ki bahiyeng chungki tek shijur kleher shkate ki chaka banjet benya bat ban pentikna la ka dai ni em chong bahiyeng chungki ki shijur ki bajar ngai ki dei raja raku banshi ba kurim ju kustonam bal raja ba ka medyap ka dei jo raja hagi benta ka tegi cakahi haban wad ik kurim jung u ka ba ampal lap ksai hadu menta Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya